Hello. First view hana. Hello. Kumno, kumno guys, phi long baroh khoit. Sohkmo is back. I am always back. Tang nga shu long ba bun kam mynta. What's up? Mano ba kynmaw ïa katu ki ba ong nga ka juti ba ngan ai 70 tylli sha ki briew kiba donkam. Oi, sha ki khynnah skul kiba donkam. Nang don em ba kynmaw? Kine, kine. Nga la dep rah ruh. Nga la dep rah station deng ruh. Te kine ki dei juti skul ba ngin ai sha ki khynnah kiba donkam jingïarap kan. Te ngin ai ei beit, ym dei ba ngin shim pisa ruh. Ngin ai ei beit kine juti ei. Te kine juti skul. Te nga thied haduh kine. 70 tylli juti ki nga thied. Ito. Don haduh 70 tylli kine ki juti. Ih. Shalor dep rah ba tam. Nga mut ai da la kham lait por khyndiat namar shna ni video ka bam por ate. Ka bam por ban shna ka video ta ka daw. Te ta ka daw kan bam por ban shna ka video am. Te nga shu ai lypa ïa phi sha ka, ei, ka shu khot, ei, heads up. Ma. Nang kynmaw em? Lano phin ai, ngam pat tip re lano ngan ai, lashai la shisngi. Te ngin sa peit shuwa lano lei ai. To, thep to. Put hap leit buh sha kamra. Pynïeng biang lai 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 tylli. Ba kan lait hap. Em, ar ar tylli hoi. Buh suki suki seh ba ïoh pra ka synduk, synduk ba jem ka daw. Put. Buh ar ar tylli kumto. Hi Bah Anil, hello, kumno? Buh ar tylli ma. Buh kham shuh, kham shuh. Shibit ïoh hap, shibit. 70 tylli ama hynñiew mynne. Oh, kane calendar ba ïoh mynne, kane calendar ruh. Calendar ruh ba rben ha. Te ïa phi sha kitu bym leit skul shuh te na ai beit da ka eit masi ban ïatah. Balei? Te mler ai ka eit masi. Khie rah khie arngut khie. Rah suki suki. Shim rah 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 kane ai. Yes bro, this is giving back to the community kan. To 70 shoes ki don haduh 70 shoes. Rah wut. Balei? Ym rah re. Abang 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 tu ïoh hap pisa ba rah arngut bym ïalah re. Ai mon shuh re. Di pynkhna. Balei? Pyndap, pyndap, pyndap itu. Ym lah re shibit ban ïoh hap nangta nalor nang pha lei. Peit la leit shang peit. Sohkmo. Te chol, chol. Let's go. Ini ka scooty jong Bah Anil kane. Ni da i kane em, uni number plate. 4629 Q. Uni u dei u scooty jong Bah Anil, shu ñiah da kato teng teng, shu ñiah da kane ka bike ruh teng. Balei ba rkhie? Kwah rkhie. Balei ba rkhie? Rkhie. Rkhie na. Leng na. Em dei, em dei phi ka bike nga te jokes. Shu, Afsha. Hap buh sha kane hang, kane phone. Ban ki shu shu lor buka pynda te network kana. Nga phah rah hi phasia. Ki rah hi phasia ki arngut. Balei ym rah re? Leit shaei duh duh. Haduh katto katto. Te mynne pat la rah ngi kumtu hi. Ar trip lai trip ïa wan. Ya. Khie rah hi khie marwei. Khie rang rah shi te ei. Rah ski ski saw saw tylli, lai lai tylli, saw saw tylli khie wut. Ngan pynthied shana sha. Ngan pynthied sha nga don peit pisa, bun pisa ba ni peit. Peit. Pisa ba bun. Peit bun. Rah shuh ei. Nu rah lai katut. Mhap ra. Khie rah shati shalor studio. Em rah pynhap na kawei. Mlong rem tu. Ade, ka ksah ruh ym don ksah ruh khie leit. Khie rah shalor. Nga la dep klas ïu. Don hi katto katne ka klas. La dep. Te lano ngin pynmih kane ka video namar nga kwah ban shna kane ka video ruh nga kwah ban shna kaba dakaid bha te. Nga kwah kaba dakaid kaba best bha ban shna ka video kan. Te nga dang adi tymmen ni tari. Te nga dang pyrkhat hi. Adi tymmen ni tari em. Ban nep ni tari. Te nga dang pyrkhat lano ngan shna ka video ngan palat ba ngan ai kine ki juti na bynta kita ki khynnah skul kan kiba donkam ngan ym pat batai ka skul ïu. Namar ïoh ki tip noh ki khynnah skul ba dei ma. Ngan ym ïu ra. Sohkhmaw tang ba casting jong Meghalaya Quest nga la sngew ai eh ha. So yes. Te lano ngin ïa shna ïa kane ka video ban ai 70 tylli ki juti skul sha ki khynnah skul. Thanks for reaction Bah Neil, video jong ngi la hit 450K. Ade ade Bah Kun jurai ïu kata. Nai pynmih leh Bah Neil video dakaid. Chol collab, collab kumno Peter, Adrian, phi kwah ban ïa collab kumno sngewbha batai lang seh ngan sngewthuh nga ruh. Mano tu kynthei para ne hynmen sohkhmaw para dang rit dang gon chi thap da ai thap dang hap ka bniat. Mih biang na kawei pat ka bniat. Khie wut. Kumtu rah tang shu hap pat. Tang shu sne ko i synduk ruh em. Ngan phah thied beit baroh khat 70 tylli da kawei. Aw sha sha. Love from Kashmir India Army. Best da peit por ha best da peit por. Mano ni ba mut call ïa nga? Ni nga sha ne pat call da. Nga mut palat music video le boss han ni channel nga. Oh music video. Music video te namar ba ngam try reaction video nga kham duna noh ban leh reaction video. Te ngan pynmih noh kum kine ki video ba ïa. Oh, u Kadu ap, ap. Ngan sa wanrah u Kadu. Te ngan pynmih kum kine ki video te ba nga ai jingïarap na bynta ki khynnah skul em. Te kine ki juti, kine ki juti hangne ki don katno tylli hangne. Hangne ki don 12, 13 tylli hangne. Hynrei ki don haduh 70 tylli ki juti kiba ngan ïa ai na bynta kita sha khynnah skul. Te kaba ar nga try ngan ai da kaei, kaba ar ngan ai da ka uniform. Te kaba lai ngan ai da ka bam. Te kaba saw ngan sa ïa peit ter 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 ngin sa ïa leh kaei kaei. Lane ngin pynsiew bai skul na bynta ki khynnah skul baroh khoit, baroh khoit kawei ruh. Te ngi hap wad pat long ki genuine kan. Genuine long kiba. Rah sha katu lai tylli. He, he. Sa hap ym long ra. Kan sa use synduk ym long ra. Ba ka jem. It's very, very vulnerable box. Peit. Hap pynthied mo nga la ong pa. Kine ki box ki long very vulnerable. Khie leit wut. Em, em, khie rah, khie rah sha katu. Ngin sa ïa rah kane pat. Go. Shano u Kadu, shano u Kadu don. Tip re le tu. Ba shang ha tu le. Shang ban ïa Bah Neil ruh te. Handsome le ba tu I really want. Good job. Bah Neil, thank you so much. Nga mut te hadien. Ta kan. Em ngam dei da ba ong ba ïarap tang ïa para Khasi, nga ïarap lut baroh khoit u jaitbynriew ma. Ngam thew ruh kaei kaei, humanity first, humanity first, humanity first kan. Ngam dei da ba nga jied jait ne nga jied, oh, nga jied nga peit jaitbynriew ne nga peit kaei kaei, u Khasi, u Dkhar, Uei u Muslim uei uei ruh ïarap la u baroh khoit. Namar ba U Blei u kham ong re ïa ngi ban ïarap tang ïa ki Khasi. U ong ban ïarap lut ïa baroh khoit. Ïarap ïa ki Garo, ïarap ïa ki Dkhar, ïarap ïa ki Phareng, ïarap ïa ki baroh khoit ïa ki briew. Ma. One Job Sohkhlet. Heh, kumno mynta One Job. One Job Sohkhlet. Ngi mih da u WONE hana. Hap shu spell phi. WANJOP. Ah, to la mih. Oh. Une te u dei uwei na kiwei uba nga ïeit tam duh. We have comfort. Hey. Hey, what happened? What if the clothes get wet? PUBG. They won't dry. And then? And then the Nga kai PUBG shu phi, bro. No, they won't. We have comfort. Comfort's fragrance pearls keep clothes smelling fresh even in the monsoon. Ma. Monsoon aha, comfort fragrance hogo. Comfort. Bom Shutia Channel. Thank you, thank you. Kito ki jingkular kiba ngi la khlei mynshuwa. Ngam shym poi pyrkhat shipor kin khyndew tharai. Ki leit rah noh kine. Ki wut. Ap ïa duh duh. Ap da la wan duh duh. Ap da la wan duh duh sa rah noh kine. Ki juti. Khie. Sa ïa duh duh leit pat da. Thied, thied haduh katta ruh mon sha da. Palat, ki palat tu ïa rah khie. Balei? Ki palat shane. Ya. Tieng. Tieng. Te, balei tieng da? Ba ap ni shim nga kso jong nga ma. Tieng ïa thra. Ama ni shim nga kso. Mano ko pei kso jong ba ni long wut. Mano ba kwah peit. Ah, nga donkam, nga donkam. Man, nga donkam. Buh shon tuak. Nga donkam. Nga donkam nongïarap shisha ban da leit sam kine ki juti. Tangba nga donkam ïa u briew, u briew uba don ka camera. Camera kaba biang kan camera. Te ngan ym lah ban ai bai sngi ei namar tang ba pynlut ïa kane ka juti ruh, kane ka la poi da ki katno phew hajar shuh la kan ki la poi. Te ka daw. Te kine ki juti kiba nga la pynlut te ki la kot, ani ki la kot katno phew hajar shuh la kan. Namar haduh 70 tylli te ma ki juti ngi ïa thied. Te ngin da dep mynta ngin la dep thied ka juti, tang ba ngin ai noh ïa ki khynnah skul. Te hynrei nga donkam pat de camera kan. Camera kaba biang, khnang ba ngan ïoh shna ïa ka video kaba dakaid bha, kaba best bha te. La rah naduh mynne. Ah, naduh mynne la rah. Em, la rah naduh mynne ka juti. Pa Nil, long ne em ban pyn-react lem ïa kawei ka music video jong nga kawei em, ïa kaba mynta te ngan ym pat lah re ban leh reaction video. Ma, ngan sa leh pat da la kham hadien habud ma. Ai shuwa ngan shna shuwa ïa kine ki video kiba kham dakaid, ba kham subang, ba kham sngewtynnat te, no, ba kham ta kan. Sohkhmaw Klam Pnar Khyndiat Lawsrem Jowai, kam wan mi doh blang i nga chi thap ïa phi te katte te da dep o. Da la ïa jingthiah. Namsarang. Ap. Om dei ra kane. Ap ma. Kane kaba ngi wan shapoh Mairang. Oh, em. Rexona deodorant prevents odor caused by sweat and bacteria. Kumno Bah Sahtun ngan call ïa phi. After a shower. Rexona has You look like Moody Alban. Who is that? To keep you feeling shower fresh all day long. Rexona deodorant. Stay shower fresh all day long. Am dei da leh kane. Dei da kane. Dei. Oh, sngewbha ïa like dos baroh eh to. Hello, so khmoi kumno phi long, nga biang nga shait khlaiñ hadien shi bnai ngan sa pynmih video. Bad ki video ba ngan pynmih ruh ki ban long ki ban best, kan don bok ba kin kiew bha ki video ruh. Da kiew kata dang kiew bha video. Kata u Bah Nil u dang kamai pisa shibun shibun. Kata u Bah Nil u dang pynlut na bynta ki briew kiba duk ba donkam. Ha? Tangba ngan ym pat pick ra. Ha. Bah Nil nga sah bhoi te don juti ra wan ai lak ïa ngi. To se bisi nai joke san ra. Ap ngin sa joke sa la dei hapoh video dei sa joke sa kynduh hapoh pyrthei. Ma. Kane ka jingrwai em, kane kaba best noh kane ka jingrwai. Phin ym ïoh shuh ïa kine ki jingrwai. Nga dang ap, ïai ap ïa kawei ka jingrwai kaban sa mih na ki Kit Tara Ri, mano ba tip ïa ki Kit Tara Ri Choir. And I love these kids so much. Nga ïeit bha ïa kine sa ki khyllung jong ka Kit Tara Ri namar ba ki ithuh peit tang ïa ki ruh kiba don burom bha. T Ta Ra Ri. R I. Tadi kane. To text Instagram ah. Namar ba ngi donkam ka camera, tangba ngin ym lah siew pisa ruh pat de kan ïa phi. Ym lah siew pisa ruh pat de phi ïarap ïa nga kan. Namar nga ruh nga leh ki video ban ïarap na bynta jong ki, tangba khynnah skul bapli. Te ngim don re ka jingïohnong kaei kaei ruh, khyndiat ruh. Te ngim don re ka jingïohnong, te ka don ka jingïarap ruh, i don iwei i bah napoh USA ïarap lang ïa ka sponsor khyndiat. Te mynta pat de ngi hap ïa pynlut bun kein na pla lade ruh namar ba ka la duh 70 tylli juti tama. Te ngi la ïa pynlut napoh pla lade. Te ngi la ïa pynlut ka bai kali, ka bai ei, na dong sha Lara. Oh, thied shana shisha. Ngan pynthied shana shisha. Em, to kan to, em, jilele ra to. Ngin sa ïa wad kan namar ba phi sngewthuh em, namar ba nga balei nga kwah ban leh shuwa ïa ki khynnah skul, namar ki khynnah skul ki dei ki shyieng budlum jong ka ri Khasi baroh kawei kan. Te ki khynnah skul ki dei ki shyieng budlum namar ba they are the future kan, ka future. Te ka shong ha ka kti jong ki kan, lada ki kwah, lada ngi kwah ba ka ri ka jaitbynriew jong ngi baroh khoit kan kiew bha ha ka imlang ka sahlang, ha ka kamai kajih, ha kaei kaei baroh khoit. Te ngi dei ban support bha ïa kine sa ki khynnah skul kiba mynta namar ba ki dei kine ki khynnah skul kiba dei ki shyieng budlum jong ka ri, kiba lah ban pynkylla, ma kiba lah ban pynkylla sha kaba bha, sha kiei kiei kiba baroh khoit te ka daw. Ïohsngew jingrwai. Hei bah, kane ngan bym pat ïohsngewthuh. Ha? Ha, ei bah kane. Nga bym pat ïohsngewthuh, ngam sngewthuh phi ong aïu bro. Paralok ba ïeit jong nga ngam sngewthuh phi text kumno. Ai, jingsmat ne para jong Bah Sohkhmaw te. Peit tang ka bniat ruh ka bniat shisien shari peit da dinggul suda. Peit mo ngan phah shari khnang mo saman ne. Mo saman ngan phah shari mo dinggul suda mo. Ama la wan, la wan, la wan. To shari, shari bniat lai. Yo, wat lehkai. Rah wut shatei shalor. La jingkut. Oh, smat palat te. Nang rah kine ki juti te. Jingsmat te para jong Bah Nil te wat lehkai. Kum Bah Nil hi smat ban command, ban ong rah kumtu, rah kumtu, rah kumtu. Te lada ym don ma nga ruh u manager, te ka mut kan ym poi re ka juti shatei shalor. Ba biang u manager, te ka daw ka poi ka juti shatei shalor. Sngewthuh em? Ai, ngam sngewthuh re phi ong no. U dok, u dok jong nga uta u ïap, ap da wan tu ka u dok ma. Ngan hok lam ha ka u dok. Ngan lyngngoh tu ka u dok ja shai ruh. Lymmer palat tu ka ksew jong nga shisha. Nga ong phi don shai kane ka jaka ngi bym ïoh sngap naduh dang sdang. Oh, nga don hapoh ïing phi. Nga don hapoh ïing, nga dang pynbeit ïa ki juti ei ba ngan ïoh leit ai sha ki briew ba donkam te. Everything is possible lada. Ym dei re everything is possible namar ba ngi bud ïa U Trai uba don ka bor kaba khlaiñ. Dei re paralok phi ong kumno na. Ïarap shane lem ka video jong nga. Ha, ngam sngewthuh re rap share lang ka video jong nga. Hoi. Hi dos, hi, kumno phi long? La miss ïa ki bait leh ba ni lo la miss kan. Oh, ïa ki bait nai la da kait ba mynta ki bait. Full on da kait sa ki bait mynta. Paling mo ka u duk dang. Si duduk dang. Duduk. Ai kau duk. Shim la sang lut one, two, three, four, five, six. Rah san rah. Ngan pynthied shana sha. Tas pynthied te. Pynthied kan. Ngan ïoh para na i kum Darlene sha. Wat lehkai la pynbeit bha para ne em. Studio ruh la khuid ñiam ka studio. Oh, ban shu ak ïa ka music video. Te hap sngap shuwa ka jurai long kumno. Ma. Ngi hap sngap shuwa ïa ka jurai ka long kumno eh. Te related ïa ka jinglong jong nga ngi hap sngap eh. Namar ban shu ak lut ïa ki music video kiba long bym ïa, ïa ka personality jong nga kaei te long re em. Te ngi hap peit ïa. Ma. Kata mo ta khmut te leh. Nga kwah ban kiew shalor tang ba un sa thut u wifi. Nga kwah ban leit shaduh shatei shalor studio. Te utu u wifi pat un sa thut. Ka daw. Dei da pyrshang ka pyrshang ka kiew shaduh shatei shalor. Ngan ïoh pyni kita ki juti baroh khoit. Nga kumno na, dos. Pyrshang pyrshang ka kiew ba. Suki suki ngan kiew ma. Ngan connect shaduh. Shit. Tip na dang long dam long rat tang ba. Kat ba long to ma. Da long la long, dam long em long ra. Hangno trai leh boss, lah ban ïakynduh ne ban ïoh ïakren ïa phi. Text ïa hapoh Instagram ïa nga, tang ba ngan kham slem ban reply namar la bun message palat. Te nga hap peit suki suki. Jai jai dang ïohi ne mi issue ïa nga, nga tharai ki mi issue leh ïa nga. Mi issue em? Mi issue em? Ani balei ba buh kumtei? Ni kumtei tam dui ha synduk. Ïoh duh ki synduk ei. Mdu re. Tikna. Tikna. Kini dang i dam ïa nga. Tang i ne mi i shuh na. Nga tharai mi i shuh, tharai mi sa ïa ngam kren shuh ta. Phi nang i ne mi i shuh, mi i shuh tharai dei. To hangne ki la buh. Ki don haduh 70 tylli kine ki juti. Ki don haduh 70 tylli kine ki juti. Kiba best, kiba itynnad ki juti. Te ngin ïa pynleit kai kata kawei ka juti kan. Te kine ki juti. Ki dei kumne. 70 tylli ki juti. Kane ka juti. Ban da bom na dur kane ka juti ruh lah ban bha briew tu ba sniew briew. Sa ka daw. Hooid. Tu bym don bniat bym don ei bom na kane ka juti ruh lah ban mih noh ka bniat wut wut. Ta ka daw. Ka juti ka dei ba best bha. Kane ka juti ngin ïa leit ai noh kan. Sha ki khynnah skul. Skul Beli Kyrteng. Skul Beli Kyrteng. Da kane ka juti dei. Shisien phong ruh tharai ban law ruh ym treh law shuh, dup thiah beit direct beit da kane ka juti namar ba ka bang palat kane ka juti. Ka dakait palat, ka tough palat kane ka juti. Ka dakait, ka dakait sha kane ka juti ka best palat. Ta ka daw. Te ngin ïa thep hangtu. Te kane kawei ka la kat ka synduk te ngin hap ïa stapler, ngin hap ïa sha ba ngin kit kan. Te ngin ïa buh hangtu baroh khoit ma. Te I hope you guys are ready for the video. Ka video kan sa mih. Kumno nga shu leh video nga ma pyni psia. Nga shu leh video kumno. Kumtu. Nga shu leh kumtu. Ama. Te. Tu. Clip kane, pynmeh kane. Kumtu kan shu leh. Ba ni shu shna video kumtu. Oh shit, hooid, shu shna video kumtu ha ïing. Shu shna video kumtu ha ïing kan. Hop no. Shu ni pule kai kita comment kane. Tak, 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 tak. Ayu i dei. Phi dei ne ei ba ni ngam pat tip re ïa ka shnong jong phi, nga dang tip ba phi dei tang i Sohkhmaw a, nga dei beit na ni na Pok Shalor beit haba. Da peit na jngai ïoh kumba i rit itu juti em ki la heh phi juti hooid. La heh dei. Da so kumba, kumta ta bom ïa tu para phi ban mih noh ki bniat ta bom. Bom noh. Ha? Bom. Ni ka dei para jong nga. Peit tu, temo pynba na muja shibit sur ta. Para phi. Te. Ïa pynkut noh hangne ma. Ngin sa ïakynduh pat ha ka video beit. Video te ngin edit ba tlom tlam pynmih ruh ba best best. Ïa ka khmut ruh da khmut lagi la ka. Sa ïakynduh balei. Shen. Te. Te. Khan mi khan u shñiuh. Tong shu ksa la mi na mi ra. Te. Ai, la kham heh du ksa wat leh kai. Ka ïing plie beit mynta shapoh ka ïing pat. Ai. Ani peit te la. Ai, thank you so much, Crazy Facts. Thank you so much for the 40 rupees donation. Ong kumno. Ong. Ong. Ong, thank you so much for the 40 rupees donation, ong. Noob, ym nang ra ban ong ruh. Ym nang ra pat. Da nang la ong pat. Te ym nang ra pat. Nang. Ishwa si wat leh ka hi ruh. I, you know, ai, SK channel, wat ju kren phi kumta, jai jai sa. I will pray for you, God bless you. Thank you so much. Wanpher Suchang, khublei shibun ma. Bah Wanpher Suchang, Crazy Facts, khublei shibun, thank you so much. Ïa katu ka 40 tyngka ba phi donate, hynrei phim don dei ra ban donate, hynrei shu peit for free. Peit beit for free, ym donkam ban donate, ym donkam ban leh, ym ju lei lei ra. Ym ju lei kin, tangba khublei shibun phi la donate ra. Phi sah ha dong aïu Sohkhmaw, nga sah dong Bah. Hello bro, hello Evan, Evan Gaming, what's up? Mano ba kynmaw ïa ka Neil YT, mano ba tip ïa ka Neil YT? Mano ba tip Neil YT? Ïa ka Nil YT channel ruh ngan revive noh mynta. Ngan pynmih content videos da phareng. Te ngan shna lang bad phareng bad Khasi. Hangne ngan shna bad Khasi. Te ha kata ka Nil YT pat ngan shna bad da ka phareng. Namar ba da shna ani ei bro. Are. Please, ei, please. Crazy Facts, nai donate ra se. Tangba khublei shibun phi donate. Tangba hynrei, phim donkam re ban donate. You can watch it for free. It's okay, like, keep the money. You need it for yourself, ka pisa na lera. It's okay. Tangba khublei shibun nga sngewnguh ïa phi pat ba phi la donate. Ma, peit for free, ym ju lei lei ra. Ym donkam re ban donate hynrei. But thank you so much, ma. Just a small contribution. Thank you so much. I'll make sure this 140 rupees, kane 140 tyngka kaba phi ai ma phi, I'll make sure ba ngan add lang ha kine ki juti kiba nga thied. Ma, kine ki juti ba nga thied, ba ngan ai na bynta kita ki khynnah skul, ngan sa add khnang kine ki juti, te ngan sa buh lang ma, ngan sa mention lang ïa phi ka, ngan sa mention lang hapoh description ne ei, lada nga klet mention ne ei ruh ïa phi, te nga shu kwah ban ong pat mynta sngi. Khublei shibun bad katu ka pisa jong phi 140 tyngka. Te ngan sa ai da kine, dei ra. Ni juti, ngan sa add lang. Ma. Alright. Biang. Hi bro, hello, kumno? Ngam dap ra. Kumno phi ong, para nga dang rit ta ka daw. Sngewthuh, understand. Ban sngewthuh kan. Ma. Hei leh no, hei leh no. Ha? Krat no. Krat no. Ngi krat no. Ayo 140 tyngka ngi krat no. Ngi thied wei. Maggi. Kata ruh nga ai shi bok te. Shi bok ka ai te. Ha khulom ba, yo, khulom te khulom ka tang ba. To, hei kren politics ra hangne. No need to talk politics ma. Chal guys, ngin sa ïakynduh pat da ngin la shna ïa ka video, da ngin la pynmih ïa ka video. Very, very important video kan sa mih. Ym dei important, very, kan long comedy ruh, kan long best ruh, kan long stand up ruh, nga pynbang kumto kham stand up ma. Jodi Syiem Lieh, Syiem Lieh, pynbam lang ha. Dei nga na wat, pynslama bro, hawai bro, to. La sngewthuh kan tang shu ong khulom ta te ma. Te, ngin ïa try ban pynmih ïa ka video mynta u taïew, dam lah mynta u taïew, kumno la shim taïew, la shim taïew, kum sa pynmih kloi hi pat kan. Tangba kwah pynmih mynta u taïew hi, mynta dei u Friday, Wednesday. Ha? Wednesday. Thikna? Oh, ya. Dei kaei ha? Tuesday. Noob. Ki ba ong Wednesday. Tuesday. Hei, mynta stay nga kylli nga. Dei ban tip em, leit skul nga ne, leit skul mano? Dei ban tip em. Noob. Ka phi ong phi ta Wednesday. Ka bniat ruh long kum lum kyllak bad lum symper. Ke. Ya chal. Ngin sa ïakynduh noh ma paidbah ba. Te nga leit noh namar ba nga don ka dukan kaba nga plie ruh hangtei hapoh jingkieng. Hooid. Dei ba rakhe. Hmm? Kam dei na jong phi. Ka dei jong no dukan. Jong Bah Deng. Ba Bah Deng. Te ba Bah Deng ba nga dei ïa u. Shipara. Shipara em. Te ba Bah Deng sah ha ïing jong no. Ïing jong nga em. Te. Ka mut ka dei lang em ka dukan jong nga. Te. Kam la dei jong ba Bah Deng pat ong. Ani ni crazy facts. Hey bro, thank you so much. Ïa katu ka ïa. Khublei shibun, thank you so much again for the 100 donation, 240 rupees la ai. Lem ni. Thank you. Lem ni. Shim noh. Shim noh pha, 40 tyngka. Shim noh nga 200 biang ra. Biang. Biang. To. Okay, bye. Bye. Thank you so much, Crazy Facts. Oh, to se so ba nai ha u pra, nai ha ka bom, nai ha ka kot, nai ha kaei ra, nai kren politics ra namar ba la ñiah ban peit politics mynta ta ka daw that. Ban kam ra ban kren politics ei sngewbha. Te Ym sngewtynnat ra kumne. This is not the time ba ngin ïa kren te ïa ka politics, politics ka la kut ruh mynno. Te ka daw pyrkhat, kumno, jaka ban kren politics pyrkhat, jaka pyrkhat kan, kaei kaba ngan leh bha, kaei kaba ngan leh bha na bynta ka ïing ka sem ba ngan kamai, ngan wanrah ja hapoh table hapoh kumta kumta kan mo. Nai kren politics, nai kren ïa ira te ka daw. Ha juti sohkhmaw, ha juti hooid dei ban ong. Dei sha, crazy facts, ha juti dei ban ong hooid. Te. To. Thung kwai hooid to. Hello, hello, hello. Kumno? Chal. Ïa shi kynduh noh ma. Ba ïeit, ba ïeit, ba thoiñ, ba ïeit, ba thoiñ jong nga. Chal, ngin shi kynduh noh. Tangmar ba ka la miet mynta. Te last ngan pyni kine ki juti kiba ngin ai ma. Kine ki juti ki don haduh katno tylli kine ki juti ki don? 70. 70 tylli kine ki juti. Shano ngin ai kine ki juti? Sha ki baduk. Dei, ko ju ong ram ta. Ju dei ban ong ta. Ong leit ai sha ki briew kiba donkam jingïarap. Leit ai sha ki briew kiba donkam. Em, sha ki khynnah skul. Sha ki khynnah skul ba donkam jingïarap. Good. Hooid, dei ban ong ta. Kynthei phi ne Bah Nil. Em, la bieit na para. Dei para. Dei ra. Dei para. Hi, thoh ïa tu. Sohkhmaw family. Hynrei nga dei ban thoh. Hynrei nga dei ban thoh, hynrei nga dei ban thoh, nga dei ban thoh, nga dei ban thoh. Hangne em jingshisha. Hangne dei ban dei Sohkhmaw, o, em, vlog ba bang. Tang ba nga ong ïa ka YouTube nga ong em. Thoh da ka Sohkhmaw family. Namar ba kane kam dei re ka jong nga. Kane ka dei jong phi sha. Namar ma phi sha ba pynpoi ïa nga kata ka 1 lak subscribers te. Te hangne nga phah thoh khnang Sohkhmaw family. Sohkhmaw family ka mut ngi long shi ïing shi sem lang kein. Hynrei lada nga dei u briew uba, skhem kein nga shu ong, lada nga dei u briew uba, shu ong na, ba nga pyrkhat na mynta lade ka mut nga la ai beit vlog ba bang hangtei te. Te nga kham ai re kum ka kyrteng channel vlog ba bang. Te nga ai noh da ka Sohkhmaw family ka mut ba ngin ïa sohkhmaw lang te. Sa wan ai sha shnong jong ngi ba bun ki baduk. Okay, Bah Swer ngan sa contact ïa phi nga donkam ma. Tang ba nga donkam pat de ba ngan leit beit sha ki skul pat de kan ngam kwah re ba ngan leit individual marwei marwei kumto. Ïara! Ïara! Tai te ka ksew jong nga. Ïara tai. Tai te inam. Ïara, ïara. Oh, i, i. Na, na, biang. Bye, bye, bye. Bye guys, kynduh. Patapat. Bye bye, bye bye, bye bye. Shi kynduh ma. Bye bye, bro. Good night. Love you guys. Thank you so much for the ma. Wan sha shnong jong ngi ruh, Bah Nil. Bun bha kiba donkam shisha to. Te sa text ïa nga hapoh ïa u. Hapoh Instagram. Sa batai ïa nga ki mano mano kiba donkam jingïarap. Hynrei pat de ngi kwah ban leit beit ïa ka skul ma, nga kwah ban batai sha phi sha. Kaba nyngkong hi ka dei ba ngi kwah ban ai jingïarap beit ïa ka skul. Tang ba ïa ka skul ruh ba ym dei re kan ka skul kaba don da ki 500, 600 ngut, long ki skul kiba don kumto 50 ngut, 60 ngut kumto dang lah te. Ban ong 100 ngut u lah bun palat em. Te ka daw te ngi kwah beit ïa ki skul kiba dang kham duna khynnah ïa kumto shuwa. Te kiba kumto ju, ba donkam jingïarap ma. Shuwa. Shu wan die duna dor ruh, em phim die duna dor ruh. Ma. Hello bro, hello. To, chal guys. Ngin sa ïakynduh ka la miet namar ba nga hap leit sha dukan te ka daw. U hynmen la don marwei te ka daw. Ma. Oh, ta biang hi peit da kita ki skul ki, ki ma kiba dang duna kumta ki khynnah tang ba kiba long genuine, genuine. Ka dei ka ktien phareng ba ong genuine. Genuine ka mut kiba donkam shisha ïa kata ka jingkyrshan, jingsupport na u Sohkhmaw. Te sa shu text ïa nga. Te hadien ngin sa mas ïoh kumto. Te ngan sa leit wad ki jingïarap ki sponsor ki nangtai kein mo. Te sa shu batai ïa nga, batai bha ïa nga mo. To, sa shu batai bha ïa nga mo, kino ki skul kiba donkam jingïarap bha ki khynnah skul, nga kwah ba dei sha nongkyndong bha kein nga kwah, kiba sha nongkyndong bha kumto. Te nga kwah to ngin ïa try shuwa hapoh 50 ngut ne hapoh 60 ngut, 70 ngut ki khynnah skul mo. Namar ngim pat lah ba ngin leh shibun, hadien habud ngin sa ïaleh mo. Ïa kita ki kam kiba kham heh kein mo. Te hynrei ngin ïa trei lang, nga bad phi sha ngin ïa trei lang, ngin ïa dai hat lang mo, ngin ïa trei lang, ngin ïa dai hat lang, ngin ïa long beit kum shi para, kum shi ïing shi sem mo. Lada kine ki video ba ngan sa pynmih mynta ruh, ong beit ba ngi ïa shna lang mo, ngi ïa shna lang, ngi ïa dei lang shi para, ngam dei ba shna ma nga, mut ngi ïa don lang bad ma phi sha. Namar ba lada ngam nym kiew katne katne em, ngan ym don la kine ki jingmut ba ngan shna kine ki video te. Hynrei dei ma phi sha hi kein ba pynkiew ïa nga, dei ma phi sha hi ba ai ïa nga ka jingmut ïa kumta kein. Te nga shu long tang u briew ba shlur, ba don ki ideas kiei kiei, ba don ki jingmut jingpyrkhat, kiba biang ba biang ba nga da miet nga da shong ruh nga da thoh ki script kiei kiei nga da thoh bha kein mynta ruh ba ngan shuwa ban shna ine i video mo. Te chol, ngan leit noh, u hynmen jong nga u don marwei shi jingkieng te nga sngewbha ban ïeh ïa u marwei marwei em. Namar ba u sohkhmu palat. Te ka daw, te ngin sa ïakynduh mo. Te ïa, love you guys. Khublei shibun ïa i ba ai mynne i Crazy Facts mo. Dei em Crazy Facts, hooid. Crazy Facts. Khublei shibun i la ai ïa ka 240 tyngka ïa ka donation. Te katu ka 240 tyngka ruh I'll make sure ba kan lut beit shathie shapoh ka ba ai kitu ki juti ki baroh khoit mo. Te chol, ngin sa ïakynduh pat de. I love you guys. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Ym dei tang ïa phi, hynrei ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ki bahaïing jong phi, bad ïa ki don ki briew kiba don ki nongshun ki kumta ruh ngin ïa hap ïa duwai na bynta ki nongshun ki ruh ba U Blei un don lang ryngkat na bynta jong ki ruh mo. Namar ba ngim ju dei ban isih ïa ino ino ha kane ka pyrthei mo, phi la ïa tip hi kata. Te chol. Love you guys. Nga ïeit ïa phi sha, sngewbha da ïaleh tipsngi, da ïa tip ka akor ka burom, da ïa phi ïa dih sikret, phi dih bam kwai ei ruh, ym lei lei re, da ïa tip ïa ka burom ka akor, da phi ïa shongkai miet ïa ei shane shatei la shongkai miet te phi la ïa sngewthuh ïa phi leh aïu, da ïa shongkai miet ruh ïa shongkai, tang ba dei leit sha ïing, leit ïa ka burom ka akor, nai pynhuri hura, nai pynleh ei mo. Te chol, nga ïeit ïa phi sha naduh ka mynsiem, ngin sa ïakynduh mo. Bye bye.